Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Khasi Students Union Tyrsad Circle, ha ka 6 tarik u bnai Naiwieng 2021, ka la pynkup burom ïa ki 42 ngut ki samla pule kiba la pass bha ha ki eksamin bapher bapher ha ka jingïalang kaba la long ha ïing seng Khasi ha ka shnong Kyrphei. Ha kane ka sngi u Myntri ka Sorkar Jylla u Bah Hamletson Dohling, uba dei ruh u General Secretary barim jong ka seng KSU, u la long kum u kongsan, katba u Bah Victor Smorstar Nongbet, uba dei ruh u Junior Director jong ka Directorate of School Education and Literacy ka Ri Bhoi District, u la long kum u symbud kongsan bad kynthup ruh ïa ki nongïalam jong ka KSU Central Body, u Bah D Lynser, uba long u Principal barim jong ka Sohra Government College, ki nonghikai skul, rangbah shnong, ki kmie ki kpa jong ki samla pule bad kiwei kiwei. Bad nga da sngewkmen ban ïohi ïa ka jingnang mih ki samla hapoh ka shnong Tyrsad Circle ban ïakit ban ïaba ïa ka KSU. Arjan san mynshuwa ban wan hangne, kiba bun ki dang ki jan samla bad ki dang kham duna bha. Hynrei wat la ki duna ruh, nga ïohi pat ïa ka mynsiem jong ki, ki don ïa ka mynsiem ban trei bad ïa ka mynsiem jong ka jingkylli na bynta ka shnong ka thaiñ bad kaba kyrpang ruh na bynta ka jingkylli. Te na bynta ka jingtip ba kham bniah jong phi ha ka ri bad ka KSU. Phi, ka KSU ka dei ka seng kaba don ïa ka nongrim. Ka KSU ka dei ka seng kaba hikai kyrpang ïa baroh ki dkhot jong ka KSU. Haba long ki dkhot jong ka KSU, namar nga la mad kine, nga la shem bad nga long nongïalam. Ba long dkhot jong ka KSU, kaba nyngkong ka long, ngi hap ban ïeit ïa la jong, ïeit ïa lade, ïeit ïa ki ïing ki sem, ïeit ïa ka shong thaw, bad ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Mo, kata ka kongsan eh ba long ki dkhot jong ka KSU. Kam lah ban ong nga ïeit ïa ka jaitbynriew katba ïa la jong pat ym ïeit. Nga ïeit ïa ka jaitbynriew katba ïa ka ïing ka sem ym ïeit. Nga ïeit ïa ka jaitbynriew katba ïa ka dong shnong jong ym ïeit. Kumta kam long. Ngi hikai, ba long ki dkhot jong ka KSU, ïeit ïa la jong, ïeit jong ka mut hap sumar la jong, mo. Hap long ki briew kiba por, ki briew kiba briew. Hangta te pynïoh jingshaniah, hangta te pynïoh jingkyrshan. Kata ka dei ka nongrim ba skhem jong ka KSU. Ngan ïathuh ïa phi, nga jong shimet naduh ba rung KSU ha u snem 1993. Katba naduh dei shu mynta ngam ju klet ban pyndon burom ïa ki samla pule jong ngi ba pass bha exam ba pule. 2012, hadien ba nga mih na ka KSU ruh, ngam long shuh ha ka bynta, namar nga rung hapoh ka politics, ban ïakren ïa ka election, nga la rem. Hynrei man man u snem pat, ki jong Bah Shngaiñ Sohkhlet lane kin sakhi. Man man u snem, nga ju pynlong ban ai award ïa ki khynnah pule hapoh Mylliem constituency. Nga leh kumno, ong, ïa kiba ïoh top 20, nga ai bad kawei kawei ka laptop. Bad naduh ba nga rem ha ka bynta, hynñiew tylli ki laptop nga ai ïa ki samla pule jong ngi kiba ïoh ha ka top 20 ha ka matric. Ter ter, 2018 nga la jop election, bad ka nongrim jong nga ka la jop. Nga sngewtynnat, nga sngewsih, bad ka sngewlong ka dei ka kamram jong nga ban pynshlur ïa phi, bad dawti ïa phi ha ka por ba phi dang lah ban pyrkhat shuh ban ïa. Kata ka dei ka mynsiem jong nga. Kata ka dei ka KSU. Ka hikai ngi iwei pa iwei ban dawti, ban ai mynsiem, bad ruh ban pynshlur. Shisien pyrkhat phi lah ban ong, kane ka jingai award bad felicity ka long kaba rit. Wat la ngi ai te ngi mynta ruh ngi ïathuh ïa phi. I lah ban rit ha ka jingpeit jong phi, hynrei ka bakhraw ban ïoh ïa ka jingithuh ka long kongsan tam ha jingim jong ngi. Ka long kajuh ka ïing ka sem. Shu ba la ïathuh, la khie la sep, la treikam, la saphriang, la saitjaiñ, la saitjaiñ, saitjaiñ. Da wan ki mei ki pa, sngap jar jar. Ki khun mynsiem. Katne la ki dang step ruh, ym don ai, ym don ïaroh ïa nga mo. Ka ïing la khuid, ki jaiñ ki sait, ka jar ki, ka jynthah ki, ym don ong ym don shuh ba me. Nga ong ta ki mynsiem. Te, kajuh. Dei la ki khun ki leh kata, wan kpa ki kong ish. Kat ini hep te, kat ini kong deng, kong hep ka dei mo. Ish, peit shi ka jingstad, ka jing. ka jingtip ïa ka ïing, la i ka ja, la i ka jynta, ki sngewtynnat. Lashai ka sngi ruh kumjuh, ha, lada teng ka jingtip ka jong phi, ka long kajuh. Ka KSU ruh kum ka nongpeit pyrman ïa ki imlang sahlang, ka nongpeit pyrman ïa ka ri ba jaitbynriew, ka don kata ka role ban ithuh ïa phi, ban pynshlur ïa phi, bad ruh ban ai mynsiem. Namar ka jingpass jong phi exam bapher bapher. Kano kano ka subject phi dei ban ïakynduh jingeh. Kata ka jingeh ba phi kynduh ka shong ha ka jingim jong phi, kumno ba phin ïakhun ïa kata ka jingeh. Mo, ha ka ktien phareng ki ong, it is a problem. A problem, it can be solved. Kumno ka don ka jingeh, jingeh lah ban pynmih answer. Te nga por jong ngi, ngi leit leh exam, tang shu long ba dei sa ïa kheiñ, shynrang la khynñiuh lypa, kynthei la khynñiuh lypa. Ïa te palat te, te phi da te la lypa. Hynrei dei ban wan, dei ban sngewthuh. Balei ba ngam ïoh? Ngam ïoh ïa kata ka jingsngewthuh. Ngam ïoh ïa kata ka jingshai. Lada phi sngewthuh kano kano ka dei kaba suk beit. Pyndonkam ïa ka jabieng la jong. U Blei ba ai ïa phi ka jabieng. Ka jabieng jong phi ka mut kat phi dang heh kata, ka jabieng ruh ka dang heh lang. Kat phi dang kiew ka dang, ka dang sha lang. Tang ba ngi donkam bad ki mentor, ki nongkdew lynti, ïoh ba ka dang ka jabieng ka sha lang, ka poi sha kaba lait ruh long. Ha? Ïoh phi extra pynlait poi sha kaba lait ruh long. Ngi donkam ki mentor, kita ki nongai mynsiem, ki nongkdew lynti, ban kdew lynti kaba ïaid ba dei. Te kiba nyngkong kiba hap kdew lynti, ban ai, ban ïalap lynti ki khun ki dei na ki kmie ki kpa. Hadien ki nonghikai. Ha kata ka dei ka juk jong ngi. Mynta te ym don kmie ym don kpa. Namar ka dei ka age of technology. Everything you have in your hand.